Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ki paidbah naduh ki longkmie, ki longkpa bad ki samla ha ryngkat ki seng bhalang ha ka 2 tarik u bnai Naiwieng 2021 ki la pyrshah ban plie ïa ka dukan kiad ne ka wine store kaba don harud ka surok bah ha ka shnong Umdon, kaba dei ka jaka ba la kam ba ka dang hap hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ka shnong Nongkhrah ha khappud ka shnong Umrangsai bad Lumbyrhing. Kane ka wine store ka dei kaba la long trai da u Bah Cornelius Kharhunai, u la kam ruh ba ka jingplie ïa kane ka dukan die kiad ka dei hadien ba u la dep ban pynbiang lut ïa ki kot ki sla bad ki jingdonkam baroh naduh ka license ba la ïoh bor da ka sorkar. Ïa kata te ngi shu ïohi namar ngi ong hangne te kam dei ka jaka. Ka jaka nga ka kam ïohi te ngam lah ban pyndik, ong te kam ïohi te ngam lah ban pyndik, kata nga hap ban sngewbha kumne ba ki rak ïong. Em, ba tu sngi phi ong bi te nga request. Nga buh ïa phi kata jingkylli nga ong ba katba ym pat beit, katba ym pat beit, kim pat lah ban die ïa ka kiad. Te phi appeal phi ong DC nang shah ban die ka barim, hynrei ngi ong ba katba ym pat beit. Na ka liang myntri ym pat wan, u sordar ruh ym pat wan ban ai nano ka rai, te ngi ong kim pat lah, wat la ka barim ruh kim pat lah ban die. Tar haduh ban la ïoh ïa ka. Haduh mynta, haduh sngi pat, ka DC ka ong haduh sngi pat. La ïa ki da donkam ban peit u bah ki ong nam, ki peit tang ka ba ka barim. Nga ba nga la ap ka kam clear. Compromise. Naduh mynshuwa ngi ong phi ba ym bit, ym bit. Lada pha mar kloi ka ai ban ring ym bit namar balei ba ka ktah bha ïa ngi. Pha mar kloi ka jngai nangne, kam don jingtai ei. Hynrei ma ngi ba ktah. Lumbyrhing bad Umrangsai. Mar sngewbha pynlong. Mynta. Tar na ka daw ba dei ka jaka jong phi phi bret ei. Hato. Hato ngi marjan ngi ngin sngewtynnat. Kata ka bym lah long em. Ka long. Mynta phi buh, phi wan bret ïa ka put. Tang ba ka dei ka jaka jong phi bret ka put hato hato. Para marjan ngi. Mai ka put. Kata. Nga sngewthuh ïa ka jinglong para marjan. Dei ba dei burom ïa ka jinglong para marjan. Nga sngewthuh, ta ka daw nga burom. Te ngam pat ngam ka jingplie jong nga ka barim jong ka dei ha jingkren shisha ka barim ki ba. Ai la, ko ka dei barim ba ki ba kan nang ba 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 ka ba nang ba. Ong ïa phi, ka phi kham ong ïa shu em madam phi sngap ei. Ka dei si ba. Ta kan ta kan ka phi ong em mung sha, te la ai sa, la kumta. Bad ka ïing jong ngi ka Karai. Kumta dei tang ka jingbam tyngka ka jingsngewsap. Long ne mo namar ba ka long kata ka sumar loi siang de. Bring ka long ka long. Ba ta bui. Ka public ring ka long ne long intip kon. Ba ane pi i kan. Pyrshah ne pdiang. Kata bui ka main. Lei public ring se de. Ni ko mun so ha dum no ka. Ka dei hane ka dei em ka dei. Kum ka exercise ka dei ban don em ka long area. Ka dei no man's land ki ong ym don shnong thaw. No man's land ka dei, ka dei, ka dei, no man's land. Ka dei. Ka dei, bro, betul, ba public sini dei ban don ka Lumbyrhing, ba ka sosial, ka haliang. Ka da kita ki paidbah ki declare, phi plie, phi lah ban plie. Phi lah ban buh. Hynrei long public hearing shaphang Marloi. Wan ki wine store hangne. Ka pyrkhat ki. Nga la approve ba phi ong ka pyrkhat. Nga la ikan ba ki ruh, te nga nganu, nga ngam lah ban ong ban rai kata te. Da long ma lah te na ka liang phi shnong Lumbyrhing ïa kren lang ni ma ki. Kam dei, kam dei, kam ta, ba phi la leh sap sap leh la kam ta hi kai. Na ka liang ki paidbah ngi. Ngim ailad ban plie na ka liang ngi paidbah. Te ka jingwan jong ngi dei ha ka rukom ta. Ngi khlem ïa kren ei shaphang kata ban ong ba ai mati tang to ka barim.